Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare haka arpo hundred tarik unaiwing arajar arpo kala dawa ya ka Ministry of Human Resources Development ban wengno mardor ya Professor PK Srivastava nakashuki Vice Chancellor jong kanehu. Convener jong ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare uba Roy Kupar Sendram habaya kran bat kilat pathai khubor hadin ka jingyat pat ba ka bajarjar ha phallau jong ka school ba North Eastern Hills University uliyathu bakane ka kanhon ka bakanthom ya ki reu shempang ki start kot bat kiwei di ki kanhon kan sapha da ka jingtho sha president jong kari India Ramnath Kovind Shau Menteri Rangba do kari Narendra Modi ban shau Menteri jong ke Sorkar Pedeng ubapet ya ke Ministry of Human Resources Development ban pendam no mardor ya ke jing penjalan ya ke Samoy Trekam jong Professor Srivastava hadin baka Samoy Trekam ke basan Snempura jong kalakut no ha unailur. Hakajo kapor kani ka kanhon kala dawaru ya ka Ministry of Human Resources Development baka day ban pa tokit ru ha ka Central Bureau of Investigation halor ka jingkeno baka don ka jersey bamsap ka bajur bha hapo kani ka school ba. Go back, President VC, go back, VC, down, VC, down, VC. Kajingnya kenduk lang ka bangila along ni tayo buladab ada kawai kasur nilai rai barkum ka jalai baru kawai ngidan kam bandon ni terkenhun kaban pet benya kaban budin kamtam ya kumno ban kentiu ya kapuli putih hakni ka jala ka jungi la kalong ya kinoi kai la kalong ya ki jakapuli la ni ki khana puli ha kani ka jala hi baru pun nakaliang jong kata kajing kenduk lang nila thau ni kenhun kabalah tip kum ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare hakaba ya kamentah singi kadai kajing sedang jong ni kajing hi ka jongi kumno ban kentiu ya kapuli putih hakni ka jala ka jongi kumangitip hi haka jala hi baru aku ngi dantang kan ni ka Central University katakan ni hu ya kabalah seng na duk snam khat na spanyo pulai Hausnam Arjan Rio ke UGC kalau ai katakan nama ya kan nihu kum kata University with Potential for Excellence kau Arjan Rio ring yu ipat hau news nam Arjan Arfo bakarang jong kan nihu kelahiar nak isis pak teli University kebetulan haka India hi baru kawai kapoi hadu rang ke banyoksa kajingkli kalong manu belong responsible nade ban shim kajingkli halo kan kajinghiar jong kerdan hang ni pot nihu kilai iya hagini kisau pasan teli kisnam UVC uberi uklik jong ka university akajing syau la dai ban shimlang la ban kemthop lang ya berok ki taki stakeholders ki badan hang pot nehu la kalong ki noi kai la kalong ki kena pule ne ki nong tray ki staff ki badan pot nehu nang iban hagini ki sau pasan teli kisnam naduk bawan ni Professor Srivastava babat kum VC menta nakapur vi gajing ki la kalong nakaliang jong ki nehu sa ki staff association la kalong ba ki nehu ta la kalong ba student body tekani kapan iba ukli jong university umla ban yasyong la ban yasothu jingmut bet kita kid khot jong university berokwe to kumnung in khmi lenti bahapo ka jing alam jong ni ubril ka university ka nihu university kan kiu haki kerdan jong ta tingi iba kani kadai ka failure on the part of the leadership uma ka jing alam jong Professor SK Srivastava ti nakaliang jong meka ka demand ka baningkong hi kalong ba ka search and selection committee ya ka bala thau ban jit ya UVC ban shim kum permanent VC hang ni kide ban penkloi ban thung no UVC da ka ba kumba kalakular ha kini kisingi beladap ngi i ban kaliang jong ba ya leh kulit sedali ban kenduk yo education minister ngi ulakular bakan kin penkloi no ban thung UVC apun ni hu tinggi khmi lenti bakan ka search and selection committee kanum simpot kan thung no UVC bukura ka baar ka jing dawa na kaliang jong mekau kalong ba mantan adu snam khat lai spa nyu fulai haduk kan ni tang uwei tribal ngi yok ban long VC apun ni hu hadin doktor pakem 4 don shu belong VC ni hu kajikeli kalong ba hatu kibri jongi lani ki homegrown professor ki badan nang ni nani hu kim long qualified bantung ban long VC ban lead ya ka university katte teli snam ngi lawan kala ayat kan ni hu hang ni ngi kwa ban yo i ba kapor kala dai ba ki homegrown local professor ki badan nang ni nani hu they should be given the responsibility ban yalam ni hukum VC batmai ngim kwa syu ban yo i
bau ya katem jong professor sika Srivastava ba bandang extend nama kat kum statute ka don ni ka bala man extend sa shitem dai nakaliang ka jong nginom sha la nginom ailat basis badalay ru ni ubri unwan biang ban wan long VC biang ni kabar ka kabalai ka long ba kidon ki head song ki department ka education but English ki bala sha weng claim daw hong ni VC momentang ki kwa ba yaki dai ban restore biang kum ki head jong ka department ba ka ba khadu ka long ba hakini ki saw ba santli ki snam kila don shibun ki financial ki administrative ki kam ki fair ba ni VC la le ang po ni hu ni kwa ba ki bor ki badai pet ya ka university ki dai ban investigate thoroughly ba dia responsibility dai ban fix itu ki ba pendon bakal kam bakla ya ka bor ga jong ki hang ni po university bat nakaliang jong ka meko mentang ngiladap ban penkriya ya ki jing tho ya ka bangin pha show education minister jong ka ministry ka education ministry jong central government kawai ka jing tho ngin pha show prime minister pat kum ju ro show president jong ka India badai visitor jong ka university kat kum ka Nehu Act pamaki ki dai ban investigate ya kini kijing ja ki baja hang ni hapo ni hu ba kum ju ro ban pen urlong ya kijing dawai ka ban kaliang jong kameko ka bu hakmat jong kini gebor ki badai pet kan pindah puli ka ni hu ak ka kijing sha ka don ka provision ka ba ki por ki ba le si umla ban thung yu pom nen VC incumbent VC ula ban bat tamba dai ban tam ka sisnam Tienre ka don ro provision ha ka ak ka ba ka search and selection committee ka kum kijing tha jong register ki ban pen kloi ban thung ma ho ya kini kijing ja ki bala ja menta le si ka ki klam la ban pen kloi mereka meko nang ni sakmat kan dawa ba ka search and selection committee ka dai ban pen kloi mar do ban thung ya UBC ba belong permanent nang ni pun kaliang jo ka meko ngim kwa ban pen pau ba ngi project yanur namar ladangi project yo ala ni ubi kidang hani hu hi baro kidon de ki spa ngut ki professor ki belong qualified so every no brio dan inu brio ki professor bala long qualified they should be ki de ban shim ki ken ban long kum UBC jo kan ni kum balong hi kan ni ka jing ki ka jong hi manta si ka de tang jing sedang nang ni hadin nang ni saya shong meeting ka code committee jong kami call bro kawai kum baong ti fi mata singi kan ni ka jing ki kam de tang ni po Shillong campus wat hatura campus jong kan ni huru ki don lang ki ba ya shim banta ban ki kan ni ka ju hi jing dawa ka jong ni te kan ni kam de shu ka jing ki ba long tang Shiliang po i khasi jantia hills ndai kan de hi jo ka jala bro kawai te kinu nu girai ki bangingin shim kum bakalong hinam ta ka interest nyong ka education ka jala bro kawai ngin saya shim lang ban kata hi ka jala ki don ki jing ja ka ba hang be de ki tendering process ni po ni hu strangely ni UBC but ka team ko jong u ki wan ra eta ka system ka ba ki tender ki dei ban ko 10% below the below mo ya ka ba ki le ti hakani ka rukom le ka jong ki ni iba ki kam ya ka bala pentre ki long substandard namar fila ko tat ya ka do ti unong tre ru ha ban tre ban yo onong ya ledi so this process ka long stretch ma kampat judan menu ban le akum ni ti kita gidi financial kawin ni ki kam ki ba ni UBC la le ka bar kalong ba ki don ki kam ki bala pentre shwa kum ya convocation ban repair convocation hall hang thi la pentre shwa ya ka kam dala adap pentre hadin shwa ban kot pat khot tender tang ban pen isha bar bagi follow yang proses mereka kam la de ban le te kini baro khat de ban investigate kena mentip ba menu belong responsible